ki khubor ka Batisi TV lawan rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ka President jong ka Civil Society Women's Organization ka kong Agnes Karshiyeng kalabo jingkali ba Kumno ka Tnat pelatingka ka Shah ya ka Sarkar Jilla ban Pynlut Phut ya ka Pisa tang ha ka Tamasa Cherry Blossom ka bumai jing mentoy ai ruem ya ka yo ka kot jong ki pai ba nong song snong jong ka ni ka Jilla Haga jing ekran bat ka Batisi TV ka kong Agnes kalabo jing keliru ya ka Sarkar Jilla ba balai kamla ban Pynlut ya ka Pisa na ka benta ki rehabilitation center ki badan kam shisha ya ki lat jing erap ba kerpang na ka Sarkar Jilla bat ban shna pen bha ya ki surok ki linti ki singken bat ban penbiang ya ka umbam ka umdi ka ba ki pai ba ki jinjar hado kata-kata watang ban yo ya ka umbam umdi ka ba khoi Shusho kalaong bakan sa panjing tip lingba ka right to information ha kabayadey bat ka jing pensarwa kai ka Sarkar ya ka Pisa ha ka ba penlong ya ka ni ka Tamasa Te halor jong kanega jing Pynlut Phut ya ka Cherry Blossom Festival kini senti ulile te ki phu hi bapli tamba ki capitalize no ikani ban Pynlut Phut ya ka Pisa ka te ki Klur ban Pynlut ya ka Pisa jong ka Sarkar bat ka balengo ba Kumno na kaliang jong ka finance ki Shah ikini ki ban Pynlut Phut kumni kin ha ka Sarkar ka ong ba fatuna Pisa Pynlut sistai ki compensation jong ki victims ki penslam ba but PUE ki don ki jing ko ki pulit ki na hospital habli thiet ba ki dawai shabar ki ba ki balai ki jing ki don ki jing bo balai henry hangni ki Pynlut Phut kumni ya usuti bo pli bo pa phu hi wa ban capitalize hang tu ban Pynlut Phut ban wan ra ki brio na bar ban pen thabai ki ban pen snil dur ki bro in file kin hab wat hi kumno ki Pynlut kumni ki Pisa kan but nin wat ho habangila yu iru ba kami ka news ba kila Pynlut hadu palat ka lai Klur te kini ki tangga rehab ka rehab ban rehab ya ki brio ya ki kena ki bela ngat hapo ka drugs kim la atang ban bu we ka rehab ka Sarkar kam la ban bu ya ka rehab ko we henry kumni ki Pynlut Phut te ni hab wat hoy pi ki pendon kam ya kataka bakin ong tourism ka megalaya le kala along so beautiful klam dakta ban pentuklar da kita ki so called development henry pinde ka beauty jong megalaya ka don on its own. Pi kalong ni menta pi darung tang hidukan syaru pi hap lau imas itu virus ilari iskandong iong di syashwa ngan sadat hadir di syai kita ki experts ba kimle research ke jingyap kadon hanrei kila kim jupin mi ya ka data jong ki jingyap kipin ibetang covid te bat ki pen bor ki brio ban le ka vaccine ka ba kim dei ban pen bor ka pen thame ka pen be ki brio ki nang mut ki brio di ba be bat da ki le ma ki mlele te ye ki brio bade tang be di sha ilaw ka mas ba pli la sha phan sanspa dei ong ngamut di sha la ong pi de ban siu ki wan ki bu ki brio ban wan halla be ki brio kam sui hap shu bat kani ka pen khen hi ka an bat halor ru kani ki Pynlut Phut juki nai kalong no kumba PUE ani pandemic
Kumno ki brio kat nungut ki la jenjar sisai kata ka mo jing klamyo ban mi klamyo ban trai klamyo ban andre kini bade ki Pynlut Phut ki la Pynlut Phut ya kata ki festival ki ba ngas ngaul ade ban te lakam no ikini ki festival ke kanang balai menta pinda try ki brio kinda liwat brio po office na kin bun kam ba le ya kata festival be pinum dan ka ba ya kam piu ki surok besniu ki ka brio ki mio ka dan ki bang mio ka hadu menta sudan tangki ndai ka ka klampoi ti ki jing ko sudah ngot ki nong hikai ki hapane mi madan dang sen namar ba da ki phau nai ki khamyo ya ka tulok ka jongki wat haba ki la ai ka jing shakri ban hikai ki khon ki ti jongi ndrei hakini kisni balade pade ngioi baka sarkar jala ka Pynlut Phut halor ke niga festival ke cherry blossom festival but klemda bo jing berkat ba hato hakane ka kanti menta ngidon kam shisha ya kum kene ka jing Pynlut Phut kam tam bangidang chu dep ya ar la jan ars na menta kene ka klam ka balakta e ka yo kot jumbaro mo ti hoi hakawi kaliang ngidon kam mo ya ka jing le kemen jingle risa handrai kani ka jingle kamen jingle risa ru ndi ben pakhat na banta jong no yanu lada khawai ka khti ki don ki breu ki padang ya ksan wat ban yo ka bam ka di hayen ban pachong school kam tam kadang wan ban kan ka khlam ka sarkar ka ade ban pet ban khmi shwai kita ki e ban ma Pynlut Phut hakini ki festival kata ka jingle kamen jingle risa ru jing shisha ni deben pet ba kata ka jingle akmen ka deben dening kong ikinong chong jongi hi mo namar barok mi don ka hok ban tre shiton re ban yo ro ek por jong thai ban le ban ya risa rebun sin ki festival kim ju island bat kim ju plelat yangi ban ya shimenta pura ban ya yo ek kata ka jing kemen hakani ka por le nga tharai bon ki students ki dang long examen ro te sakawai ru nga tharai ka de ke ek ka bas musi ban perkhat ba ka sarkar jongi ka mudur ba kini ki festival kini ki eki ban kershan yaki samla haka jing pen ki sap ki phong ki jongki hendrai nga tharai la datang laisngi haka shisnem ni plela yaki nong tem nong pot yaki nong draw yaki nong thokot ban pen shaka perthai ka sap ka jongki kalong ka jing event ban yaki namar ba kani ka ju ka Pisa ka tingka ba the hakini hilais ni ka jing shisha la dai ban pendon kami kani ban pet ba baro shi snem ki don ki la ki lenti yakini ki badon kini ki sap bakin kham bit pen bha ya la ki sap ba ru bandon ki chaka ya ki bakin pen kini ki sap had unta kani ka Shillong bat ki we ki district kim don wat tang ka ta art gallery ba ki tu ki badon sap ki la ban pen ta ki jing dro kam don tang iwei holi barit bakini ki bashna film khasi jentia ki la bat peni kim don tang kachaka ya ki ba put batem bakin yo ban ya put item klam da hap siu na bantan ki hol barem ti kam don jing mut ban le kini ki festival dang chen ru haba ka don ka jing bo jikuli halor kini ki political appointees ka jing Lut Phut ba appoint kini ki break bam ran kam ki bam leri kita ki post i deputy CM yong sale ayu kani la jujiana do khpor bangi yo state hut ban ngi bateng ya ju bat ngindang le be kumni namar ba ka dei kar kom ya kum kani kar kom perkhat ngi de ban bo jingkali ban ngi de ban rat ding khong namar ba ka pen pau ba kim don ka jing snoglem ya ki to ki brang ya khsa ki brang ya shitom bun ki parlok jongi ki ba trai da ka app ki ba de ki contractual workers ki master role ki nong hikai hadu menta dang sa ateng kata ka jing siu ko jongki wat la ka taru na ka kantin jo deputy CM inot ban ong ba sale ayu min bo be ki political appointees na maka de karukom kam de karukom man Pynlut Phut bat ban chupen kemen khnang ba phi phin yo nong for election kam de karukom bangi kwa ban yai beteng bat ngim nong pediang ya kani bat ngakwa ban ong hakani kanti menta pakala de porek sarkar ban pet ya kapla Pisa kapla tingka lade bat ban
bet ning kong bagi pen biang ya kinong tre nama kinong tre ki dei kita ki ba kersan ya kan ke jela bar ki ba le ya ka ban pen ya ka jela sakhamat tingimbit ban pen lut phut ha ka khteng jong kinong song snong ja kan ke jela ha ba ya kinong song snong hi bat phiuro jing shisha ya ki khon ki ti jong ni hap mu ban persang ban pen I ya ki saphang ban pule ki kot jinga thu khana ban thok kot ban thok poetry ban tem ki jing tem handrei pet wat tang ya kan ka state central library ro ko bade ban biang kita ki kot khnang ki khon jungi yo ban pule ki kot ya thu khana kala dang tor mdani e shu tu handrei hato ka sarkar jungi ka pet ka khmi ban the pisa han tu ban kan tiu biang ya ka to ka state central library Shu ru phina kan ma por badang stang ka khlam kia persang man le ka Meghalayan Age Festival hang tu ru la ka ching lut phut ka bam ka shu ba ki khlam kwa ru ban pansange ka to festival bot la tip shai ba ka don ka khlam mo kia le la ka le ba ni tip ba bon ki ba nang ni hina jala jongi ki khlam don ban ta hi hang tu ki wan lam le ki bri hi-fi ki ba don ka spa ka phau bani Pynlut ba sarkar jongi ru ka the Pisa khnang ba kinya risai le kaman kita tikini ki dei ki bangi de bani bo chingkali hato ka dei shisha kani ka sarkar jongi ban Pynlut ya ka Pisa ka tingka ka bangi bei mangi taxpayers mo baro manga ma phini siu tax habang thi tangi sunduk chingpro ibaret ru hato ngi kwa ka Pisa jongi ban chu tu chekini ki bamdon jingmut bamdon jingmi nengi de ban Pynlut saka kwat ka khia saka puli puthi batru saka jingle kamen jingle risa handre kata ban kan tiu lang ban ya ram lang ya baro batru ban kersan shisha ikita ki bri ki badan ka sap tem ka sap draw ka sap tho jing tho om tang chising chisnem